Anbur you Jesus Shalom Kalbari Nganam Paiden Ngalakut jemut Ngalakut jemut Banbur you Jesus Ngalakut jemut Banbur you Jesus Ngalakut jemut Banbur you Jesus Nganam Paiden Laki wake him prayer Laki wake him prayer Ngamar wake Lucky waking prayer, Namar Wagambo. Lucky waking prayer, Namar Wagambo. Nanam Paiden. Tuan-tuan lang, haleluya, teraja sebaik jemaah. Sejisin pat ngawana kamat jemaah hagan ega pora blay jemaah teraja so. Ngaduai go teraja sebaik hagan ega sengi go terai hagan ega ying mani. Hagan ba teraja segi don get ni ke men simba kodor blay. Ngaduai go terai meni rap blay ngaduai meni snay blay jemaah. Terai do dekat blay dekat por blay ke jemaah. No ngai tisha me ki met ki men sim jingi baro men sajingi resnam ka jeme ko try oh riba yanda se kerala yanda sa karaba hallelujah try just up and dapping it about men se ko jeme wait for baro but ka wait baro try shinak ba kan te try just ba koda haga ba ko try in em mi ka ban boot yeme shukri me ko try nam paiden hallelujah try hallelujah. Oh ngai ngu mekan ko pa Jesus Christ Nazareth. Amen. Hallelujah. Hagani ga singi to ne phai bat nga shapangkas kabaki ong tin prang spiritual warfare. Spiritual warfare kamut ka thama ka baken yaman sim. Bar nga ko ni tu phiba u Kristan ba shisha juram ka thama. Hallelujah. Hallelujah. Sashkor ka banang krem sashkor mo. U Kristan basisya umdun kaman shifting but juram setia u debet uang kumno nyusin ubahak ukelon henry un yempa nada susu kin siam tim jablay kam ju penduk jing kerman yingi war Petros ru hak ba kumno ba uni u Petros lasdang ban faidin Usdaman paidin hele ujisu tuam la duai nam da jome ba enamela klab hapat to besar to shirai ye kelam bro jama tel makata ublai umji no ingi haga do ko por te kata kalau subjek ne kasni ke balong spiritual warfare lane ki on thama ke bakanya mensim te kaniga dai bai ka topical sermon haga ne kasni Ngiron South ngut ki nongshun ane South li ki nongshun haga jem Kristan jungi South li ki nongshun lani South ngut ki nongshun wei kalong nongshun mening kong dei ka perthei tin ki jule ki hikai ngi ba ka perthei ka shun ngi ka baar nongshun baar dei ka do kani ka do jong pi hangni kam sima shong satia kanu no ba tang ka basni sudah ka shong ni rengiran kaman job ide ka niru nang table nongshun balai udai uksuit lene soitan ya hag balai la thok tin yoble ba ulong kumusuri lene kumusing barunar yet klan udah wat khnang yanu no bani utli nang taw nongshun ba sa ulong kita ki invisible force lene kita ki nongshun ba mla bani kidai ki kenja labdang ba kidai kenja bor ki ba sensyara kene ke suin ken mau ha dong spung dor ki suit ki ba per ki lo beneng hente
Kita sensyar kita care baik dia kalau nang spung bar kawai. Ya kan nang stone rekam jo. Ya kan nang stone donok suj jo nang stone. Ulah ban sensyar nang stone baru care dai kan nang stone ba ka gospel kana mi ban rung. Hapo nang stone. Lani hangni nang spung. Lani hangno hanuru kolom kumju ya baru habaro. Ni puli ya kata kitab Daniel ba ki ang usim jo kesuny. Ha ka boleh sisi na po jo Daniel. Bela pa Yau angel ban jawab, ia ke jing doai ke jong Daniel. Hanai long utau sim juga sun sim juga Persia. Bas badan hangte sun pula batno itu angel. Wari angel ba be angel jong blai muruan hiar ban ai kubor yo Daniel rei ubatno to sim juga sun. Haduk ba hab doai kambon sisu Daniel kang ba. Onyo bat pelaj itu angel ba unyo wan hau Daniel. Hari kita hab doai jur Daniel. Boleh lepas Islam yau Michael Ramba sipai jo boleh baliher thama ya daga sun meneng bat uni uksuj ba bat itu angel ham plek no bat itu angel ba phak khubor ban ai Daniel lo like kalau ai ko khubor so Daniel pi wat hakari sun meneng ru don ki uksuj ki ba ki bari ki nom shun jong ajong pi balai ba teng ke jing doi ke jingi ngimyo lani kala ban ka dile no lani ka slam no Dah kalau don ki suit ki sensyar ki suit ba ki block no ya kita ki jing ya ki angel ki jong blai ki ba pha ki juba wari ki jing doai ki jong ajong firu ya thu ko ke khubor kolong bai ki jing doai ki jingiru anangila doai nang ne poi tang hang ne sun khangdiat kini ki suit ki la bat no kita ki jing doai kam poi stia stay rei ne ban doai ki thlik sabang ha ban doai ki thlik mo khanang ba uksud tu nama ban sutu nomor bat no ya kata ya mengingi keren bat no ya te henry ya bang doa kita lek pare sutu syu yo kam syu te kita kilong sauli ki nongshun ong laban nga ka perthei ka do uksud bat kita ki nongshun bamla ban yu i kini kilong sauli ki nongshun jong phe ye de khot bible pensa shengat dan yang bathok itu Bible nak benta ke perthai pila la piko banthok dekat Bible kedai Jacob lenong ke basau dekat way hidu sau tu kena puli menta dia Jacob lenong basau te ke dekat pat way hidu sau hang tu ngin siamba ke perthai ke long tai kedai ke nongshun jong ni ke bengai tu ne puli mo nangno ki wan ke jile thama bat nangno ki jinge nia hapdeng jong phi om nang tahi henry na kita ki jingkwa brai jong phi ki bele thama ha ki dekhot jong phi mo dekhot mat jong phi kwa e bat phimyo phi pniap no bat phi sno phi hun ti phimla ban yo phiania bat phile thama henry phimyo namar phi pimpan ti phimyo pdiang naba phipan bom dei khenang ba phimyo ban penlut ken ha kita ki jingkwa brai jong phi kiba klaim hato phimtip bagata ga jinglok bat ka prathai kalong ka jingshun yo belai phi hangdi long phi kiba klaim hato phimtip bagata ka jinglok bat ka prathai kalong ka jingshun yo belai te namakata ka no ka pop ka jinglok bat ka prathai ka jinglang lok bat ka prathai kalong penman hakmat jo belai ka jingshun yo belai phi da ka jing yalang jungi bat ka prathai te nama kata ngabat hingim dei setia banya khle than ban ka berthai namal balai mar ngingim so thu so bang dei banya la kai ban ka berthai so bang bah manubam so bang bah henry kalong ka jing shun yo balai bade mudur ya kata hereng itu phi dangwan ra ko ga brigo jong balai hagni sngi man shua ga de actress jong ka Bollywood prank ka film prank te ka nega actress hapo Bollywood ka de hapo Amerika komba kini ki nong peniat ya ka Bollywood industry lomba show and pelaj ya ka to ka film kita dua iksud ba kita baru kita sengap kini ban berai ha kata ka jing pek film kila dua pen kentang bahai to ka film ha iksud naga ka daw ki breu da pay ki film pareng da pay film Besniu kalau ba Kim Jong Ya kuapet nama belai hang tolak dan kusui pika percaya kalau hata rekam ka bang bahan rei hang tu ka don dekat
kibor kusut berkray kibor jing kuat rai kedua kadang hantu te nama kata ya bakum kata haban bread naga susu habang hang ni ka jingal long lok baga pertai kalong ka jingal shun kalong ka jing shun ya boleh nak ta daw nga kuat ban ong ba lengkot ngekren hang ni nama kren speed kalong ba ngim dei ban ya lok bat ka pertai amen amen ngim dei ban ya lok bat ka pertai nang to susu naga sithi ban kong jong yu anis lenong ka ba ar ka dokhat ba khat san Wangkum ni, piwat ia juga berthai, lenne kita ki bahkan tak berthai, lalu no ia juga tak berthai, kajing ia udah pa kamdon suhu. Piwat ia juga berthai, lenne ia kita ki ru ki bahkan tak berthai, lalu uno ia juga tak berthai, kata kajing ia ukpa kamdon suhu. Kata kalau bahas ngoma. Nama ladang uno ija ka perthai kajing jong blai bokpa kamdon shu hau lane haka ni haban perkhat bahai kata ko ne man le chebeneng nangis kembar ngi ko ban chebeneng nang ta susu spang ka do kidokhat bible klong wei petros lenong basau dokhat wei ro sauhi tolong srim kum jong jacob hendai ka deka jong petros Cithi bane kong Petros lenong wasau dukat wei do sau ti hamme ga ongkum ni namagata habau krisula shashi tomaga do tiba piru to kinga tiari ladi daga juga jingmut nabajar ba shashi tomaga do ula waino nagapop kanang ba haki badang sa na kisngi ka arta ga jongpi ga do pinam emshu ga jing ko brai ga jongki breu hanrei hakamono blai namar kapor kabalek no kalabiang ya kabalek gijing kwa gijentil barban ya gijing le krek bai gijing kwa brai bai gijing kerni dikiat ha gijing dikiat khenwen bar gijing buat bar gijing mane blai thau ba sang e ha ka ba ki snyo phla kire kren benru but haba himya petshu lembat ki shekata ka ju ka pungti ahor kajing la serong auria terteng tu ngakam pulih pendap ma memang ahad usau pik ke ba kenja perthai ke ba kenja do tolong besniu berbor hang ni ong ba ukris ula sya sitom ha do pe ujis ukris ula sya sitom ha do ula shalor kering penaru hang ni petros ong ba nama kata ba piru to king atiar yelade daka juga jingmut namar jar ba sya sitom ha do ulwaino nakapop ong lambat nga nega benta ka basrum ong bat nga jar ba sya sitom ha do ulwaino nakapop ba sya sitom ha do ulwaino nakapop kamu ayu kata kamu kira sya sitom kolong ba ngimde setia ba kat ba kwa kan nega met ngin le baik em ngin ong em ye ka do ngin ong em ye kata ka jing kwa brai ka do tingin habong ba sya sitom ha do kamur ukot bahadu ka jing syasitom baki wei kelak ban sitom yang aya pin rei war hap deng kataru ngaban yang scam kata kolong ka ba ka tim jole hang ni nama Jesus Kristus syasitom nadu ke por badang ya ha perthai lais nam sitem bal ha ka bakut syasnan halor geding fanado ya bangte ngiru ngin king atiar da ka ju ka jingmot bal dang yap ning em ro kampen rei ngi dei ban long ke jong Kristus ang labat nga ni kentin ngade ban long jong ukres pi Jesus Kristus dai jong aba jong pi ngila pediang Jesus ka donor ka jongi Jesus lapen long yang aya pi ki khon ki jong oble nam kata gi ben teng ban long ki khon ki jong oble ni de ben teng ban long ki khon oble ngimde setia bang ba ngine klat no na utrai ka tin jom le kam ban kren spang kata ka jing klat no kong ke balan pene khat ingin ka jing jo kres to tip ya kan ka jing shisha om don mano bala ban pene khat ingi na ka jing ke jo kres kong pol hato kala not hato ka shipa hato ka jing lengkhoi hato ka jing sitom hato ka jing pensitom ben lani hato ka jing penyap lani ka no
anam dan kano ka bor kabala preklat ingi na ka jinge jo kres kito kibala ban phaidin no kres kidai namar ba kim pasutu nama kim pasutu sa dang mudur ban phaidin no kres nama perkhat ba kalong ka ba khambha sita hanrei ka tin jolai kong ba kabala ban long ban le umta namar bele namar amdan mang penem dawai pa Syabar lau Jesus Christ amdan jing penem. Hindu umla bani jing penem. Nang ta Muslim umla bani jing penem. Nang ta ki Buddhist kin umla bani jing penem. Nang ta sheshu baro hak bertai kin umla bani jing penem. Don tam wei balaban ban penpoy yang abri pi sebeneng bertau dari Jesus Christ. Amen. Tamu Jesus Christ marwe. Jesus ang ngalong kata kalenti ka jing sisha ba ka jing MD omla setia ban wan shok pa reitang dana tando Jesus Christ maruli pila ya lambal ba Buddha omla setia lemba Mahmud omla setia lemba cinta wat mangi ki pastor ngimdai kalenti tangu Jesus Christ marwe de kalenti ti nama kata dan tangwe balong kalenti sebeneng balong tahu de Jesus Christ kiba ino Jesus Christ kemot kilakut ka jingem ka jongki kala jot ka jingem jongki to nada susu ngan pai ha ka bentang ka to balai long nongshun de ksut naga siti benen kong Petros long basan do ka bafra we Petros long basan do ka bafra ong ba to pina adakar to pin sarai nabautan nong yela jongki ba syaitan komo sing bekerhu udayat keleng udawat khnang yo no bani ungut teli Baik, uang topin le adakar batopin serai, umur hap pikir bahaya lagi jingem, namar uta uno yela jongpi, umur nongshun jongpi, udai usoitan, nang ta udah yat keleng udah wat kenang, yano bani ungut teli, lerala ungut teli soitan, firasak mut kelab mut kat nogonoro kawa ebha, lai setang dak kumnur ublay isnei, ba un plat imyepi pilak banlai. Nang ta basau kita ki invisible force lani kita ki nongshun ki ba mla banyo I de na Ephesus lana ban riu dekat bakat ar haba tin jole hento ko ka jingla jungi kam de ka do ba kasnam henrei ya hima ki bor ki nong sansar pa thei junga ka jingdom bar ki jingboman ba ki nyam sim ki ka beneng khat ar ka dekat ma Siti senam Ephesus lana ban riu ka dekat bakat ar naba ka jingla jungi kam long ka snam bari ka do kamai ka ne ka met kin je ka met jungi mo henry ki hima ki bor ki no sanshar ba thai jungi ka jingdom bat ik jingboman bakin jaman sim ki jaga beneng yakini ka long mla me I henry ka long ki don ki badan hasuin don ki badan hang khendau don ki badan pok khendau ta baro ki de ki nong shun henry ka de ka benta ka jong ba jong pi ban jobi kita de ka bor jong Jesus Christ to mentangan poin ke ba ar jangan ne ka khubor poin ke ba ar ka lang ba ngin le kumno khnang bangin yo ka jing job ban job ye ka ne ka jing ye ki jing ban job ye ki ne ki nongshun jungi ladai ka perthai ladai kada ka do ladai syaitan ladai kita ki nongshun bamla ban yu iru ngin le kumno ngadan biang hang ni sakat tu ka ne ki poin ban ye tu e phi bangin le kumno khnang bangin job yakini wei kolong lengba ka tin ga job le larengi don ye ne tin job le ngin saja amen kane ke tiar ka job ba jam thi amen shashkor ma kumno ngile puli ba tin job le ba ngej tin job le bat penlong atiar iya ke tin job le ngan phai se dekhat bible Ephesus riu khat nyau Ephesus nyau ngan riu khat nyau boleh bet nga riu la nong khat nyau khat nyau ko to simru ye ka jira klik ka jing penem bat ka wait lam mo men sim ka balong ka tino blai khen ong lam bat ngai ne ka tin to simru ye ka jira klik ka jing penem bat ka wait lam mo men sim ka balong ka tino blai khen haba ong ka wait lam jo men sim kam dei ka wait lam shisha ba phi labang ba phi pen kam ha ka jing pom henry ka wait lam jo men sim ka de ka tin ka jong da ka phi puli ka da ka ngai ka
penon kami ka ban yele persya ke jimpang yele persya bostan yele persya jing pensoi yele persya ya de bo trigo craig bele ke jim jong pi haba pi pang sheshkor iknder mo sheshkor biang haba pi pang pi ong kumno de khot bible ayu ki la ban sim ma ba pang harengile kumno ki ken ma ne tin jole ko kumno da ka jingam snam jugu la pen khia efe de ban kam ken ti ya ta kam ken ti bata ka jingam snam jugu trajisu balong no pen em jong pi no pen khia jong pi u blai jong pi da ka jingam snam jugu la pen khia yanga simet ni la ban habang ye kendu jinge ngan pulik tin joblai la ni haban sim na ka tin joblai banang ba shot me setan kat ba kum ka tin ga joblai ba tasnam jong Jesus Christ kan tap yenga nam kata me setan memdan hak ban tak tianga da pos niu gini sini ya kata na pos niu ha ka wei ga mit ha ka mit long yu i bon ba ki brio kidai ki bengai but ha ka por ngalong ko mayu i ha ka map ndade e aying manila ne be kendu kumne masyu i ko mayu i ha ka map chu bria sibun ba ta ki brio but ha ka por ngayu iro ya kita ki bol jing dom yu i ki bol setan ki ban penjat ki brio ban ngong yu setan ngong menamla setia mang ni doni ka snam jong Jesu kom ta setan haban sange ya ka kam ka jong tunya phai naga kitab jing ban pau krene ka snam jong Jesu jing ban pau khat ar kal nong khat wei do ya kan ni se duai naga por se pen kam to lenong khat ar khat wei khat ma jing ban pau henry kila job nama ki u nama ka snam jong ro khulang brot ba nama ta ka tin ka jing thla jong ki ong la bat nga henry kila job nama ki u nama ka ta ka snam jong ro khulang brot ba nama ka ta ka tin ka jing thla jong ki tekem sim la ye yela ka jing em jin hadu ka jing ya pi te nama kata ka snam jong Jesu ka long ka wei ba pin pen kam ka snam jong Jesu Christ banya dai la ka jong ka jing em na kine ke nong shun ti bala banya le ka jing em ka jong pi kele amri tang ka do kele ka min sim ka jong pi namro setan ko ni tu pi setan bismi ka ne ka do bismi ka min sim nama ka ne ka do le tang kat no snam kala la tep ka ne ka met nama ni la ban yap ni tep la tep no ka ne ka met jini hare ka min sim ka ba setan do ko ba ka min sim jo briu kan lecher jo ko ka min sim na ka daw ba nga ba pi ngim de ban ai la yo setan ban ta ban penjot ka min sim jini da ka ba pen pop ngi la ne da ka pen le ki kam su ba na lo sidang teng kam su ba phim su thum de ka ba ki long pop hare khma jo blai ki long pop tu ya pun roi biang sa sin to jing roi ngala ko jing bud ban bud Jesu sapten ngala ko jing ban bud yo Jesu ngala ko jing ban bud yo Jesu yang roi na biang ko jing ban bud yo Jesu nanam pai de ngalakut jemut ban bud yo Jesu ngalakut jemut ban bud yo Jesu ngalakut jemut ban bud yo Jesu nganam pai de Teshong hallelujah pe ngalaya tue pi baka wei ka tiar ka bangila ban job yo shaitan ni ke jing baro de ka tin ka job lai ka ba ar pde ngalaya tue pdeng jo pi baka de ka snam jo tra Jesu bat ka ta ka jing phla ka jungi ya ka tin ka job lai hi ka balai men ta ka de ka jinge ngabat pi la ngi don ka jinge kata ka jinge kam de site bangi ngai ka mangya tep kam de nang ni kare nang ni na ka do not jing ha ka ba ka ta ka jinge jungi kan penlongi ba nginang klan ban sekrio tra pule ban nga naga chi thi ka jong o Yohanes lenong ka san
dekat sausan ongomne naba ke ke baro ke bala kha nau blai ka jobno thiau ye ka perthei naba ke baro bala kha nau blai ka jobno thiau ka perthei ti ka ne ka long ka ta ka jing job GOP haja ka GOTM JOP kani ka long ka jing job ka bala job no thiau ta ka perthei ka jinget jungi ken ong labat nga ka jinget jungi ken sasin ka jinget jungi ken pi ladang nga ba tingi don ka jinget barok kalong ka jing job omde ka jing job ka jing job te ngasem ha ka jingem jonga bang la yat kan ne ba bano ha blai kalong ka bala sisen mengi don ka jinget kalong ka bala ha blai pire duai ba yang khali ru ka long bala pi duai ya kanu ka jing duai ru kalong ka bala nga kini ki singil nang scam ka jinget laneng lanang yo I kata ka jinget ka trekam habikat no kam don setia ka jinget ha blai amde ha ngi kan ngi sungai be handai ke ka kamram ka jo blai ben le kata ngi sungai be pen trekam tang ka jinget blai la le ka haleluya jisu ang kumno ang ba lai fi don ka jinget kam tan le kong wat kat ismbai terso kat no ismbai terso idon ngam dan tiar hangin berken sya ismbai terso mot kat kemut tersin yong sa berit bah tang dot hi te kong lai fi don ka jinget kan ismbai terso lai fi ong ini lumba long la ratno to no shidriau uta ulum unko nu ya ka jing hukum jompi tambah kadai dah ke bah fikran ke ndai setiap bah fikran keren tidak keren tidak keren itu lumba lah dia ka jinge lah ka no no tidak keren ha ka jisu like no patkan like sisa te na ka ta daw tin be ngi ong ba naba ke bala khano blai ka job no thiau ta ka perthei kamut ka jingkha arsen ka jingkha arsen ke ta ka jingkha arsen kade ka jing kala ka bamut jungi bat ka ta ka jing em ka jungi ka bang ila pendemo tra Yesu la thau thamai ni la penong thamai ka jing ka jungi ka bakin thukru ya ka banga bakhi ngila long sha kita jing thau thamai da ka jing tre ka jong men se ko jong blai te kata ka bala khano blai lo ka job no thiau ta ka perthei bat ka ni ka long ka jing job kata ka jinget ka jingi ken ka jing job ka de ka jinget ka jong ba jong te na ka daw ka jinget jong ba jong pi ka de penong klan chuchu lo ka basan ong ta ba job no thiau ta ka perthei uno to brio ko mata uno to brio ne ka no to ka brio ka job no thiau ta ka perthei kata ka brio ba job no thiau ta perthei ka ni ken snap tangu ta ken ba ngai ba Jesus Christ ulong ukhonu blai ola bat nga tang kata ken le tangu ta ken ba ngai ba Jesus ulong ukhonu blai lai thingai ya kata ba Jesus Christ ulong ukhonu blai nadu ka tonot jong pi baro kalong pilong ki baca amen amen kam ba yo jing job na marwa tang ba ngai Jesus Nek Jesus Christ, channel Jesus, but I tell you Jesus Christ, but nek ba utrai Jesus let na hada. Hiyon ay no tau bri bala let na hada. Na ka bantay jong. Tang tau ble tau Jesus Christ. Ulet na dong hadong na ka bantay jongi ngisu pediang bay. Ngisu pediang bay ya ta ka utrai Jesus la pendep. Habo yap halog ding pena na ka bantay jong pi Ukraine ko ikentin. La pendep kamu ia kata ka mission ke jubu ia kata ka jing pa khanang ka jubu lai Jesus se ka thai ban le ia ka Jesus pa yo briu la pendap halor ke pna ti Ukraine ka kentin la pendap ti Jesus la pendap lo na da dong la Jesus pa ini na da dong la pendap Jesus tai ni pediang bai tai pediang bai ka jing pedem da ka pediang yo Jesus yo Christ ka don jingi pediang te ngila yo jing pedem te lari ngipang pediang ta ka jing snam yo ta Yesu ngila yo jing ben khia nang ta menta phe kendu jinge doai ba pediang ye jing ye ka jing kerkhu ka jing ba jong phi kitu ka jing barok la di no te amdan ka bamla ni lam nang bang long ki briu ban kren ha ki gentin ku ba kren paj ba ta kamot ngila don bok hana ngim ju ong don bok kan ma ba nek tin don bok ni kristan ngim ju ong
don bok ne sa kan mau ha wajong o don bok ta wajong ta nomor ba how blay kam judai ka bok kamut ka digan usip ne tin bai ka ong ba u kristan tin bai ka ong ba ngim ju chania ha ka no usip ur ka chujar kha hare ka ke ka jahangi kam ju jar khat lam da ka dei ka plan ka jo blay langi yo pediang jingpen kia kam dei don bok yo pediang ka jing khu ka pisa kam dei setia don bok baro ka bangi pediang baro ka bangi am kare ka ba utra Yesu la plan man ai ka jing jongi te nama kata ka tin don bok kam don setia te nama kata ka benta jong pi ka dei ban nge ha utra Yesu u bala pen bit pen biang yangi baro ya ki jing don kam ka jing ka jongi amen baro ka banga bat pingi don kam utra Yesu ula pen kre kata ar koren lai san riu de khat pule bat nyan ar koren lenong balai san riu de khat hane ka jing shani askem kat kening don chris u how show blai om na ba ngilong ke bit naladihi ya ke wan prakhat ya ke ru kumbana po ladihi hane ka jing bit jungi ka long no blai u bala pen bit yangi ban long kino yelap ka jutang batmai om ki jong ka dak henry ki jong mensim nama ka dak ka penyap hari utau mensim upen mk ong lang bat ngan ga de khot ba san naba om naba ngilong ki bit naladihi yak ban prakhat ke ru kumbana po naladihi henry ka jingbit jongi kalong no blay ong biasa sin ka jingbit jongi kalong no blay pi de na ka daw la yatu pi ba ngilashu laudang ngilashu yo ka ngim dan kamana ka mai ka haga percaya haga do laudang ba piap ka mai em ban yo pisa habda treshitom ban yo pisa haga jing em bade ngim dan kam setia ban ka mai bana suspa ka hari supiang na Yesus Kristus lalu luta dah ada un penlang hok ka jem jong pi pen hai ka jem jong pi unya lam unya rap ka jem jong pi haba pi long tang ki brio bat telot hakmat jo blai tura Yesu ula lut na dah ada mauhi na ka banta jungi amen wat ban penlang hok ngiru ngim dei sede ngilahi hari tura Yesu ula le kata na ka banta jungi mana bati be dekat Bible kata mana ba shem me dekat Bible kata ba tura Yesu penlong hok ini mana rakti mana dan bala shem me kata pengen puli ar koren lenong basan ar foi ke dekat ar koren lenong basan dekat ar foi ngap namari uta bom simnatip ya ke pop ula penlong ke pop naga banta jungi kenang ba an penlong ini ke hok ublai hu orang lang bat ngai ne kenten namari uta ubam simnatip ya ke pop ula penlong pop naga banta jungi kenang ba an penlong ini ke hok ublai hu baik kamut lam no kamut ba Yesus Kristus ukam long pop setia henai la penong pop yo Yesus Kristus na ka banta jungi ong lang bat nga na ka banta jungi pi na ka banta jungi Yesus u ha long kum nong pop hang te lorin pna ban kit ban bano ga pop jungi haka mensim ga jungo u blai ba pa haka ko por ong une khun ula long pop halorin pna u pailendet no na u de u Yesus por hi kan mau tu ki tin mo kuran ni to ga wei ga sinten shu ko bang halor ni pna do hiyo ki tin sa ko wei ki tin mo kuran lo ni pna bang ba eli lama sabak thani ka bala batai ong ba blai jonga balai mi na no ya u Jesus ngeo ba u blai ba pa le no yo kum da smo thuli sa duai sa pertai do tin eli lama sabak thani kadai kata ka por ka Yesus kitna et pop jong breu banyo pan penlong yang abre pi ka pop sha ka ban long hok no tra Yesus wa ban shim ka pop haka men sim ka jong
kisah orang ukjit, ukjit no ekapop juga berthai, hakaman sim ke jungu, temlek dah di hasil ukjit ya ekapop usah, penlong pop ya di nak kebentar jungi, berkum ta, lah penlong ini kahok hakmat jo belai, dah kaba ulah syak kum ta, to ngan jom biang sakawai, but kumno bangin job kulong ba, yang scam hagi jengkular ke jungu belai. Pai meneng la ngan riwai mo kenang ba pin sebutu kumno ngin la ban job ini ke jinge wei ke tin ke job lei argas nam jo Jesus Christ lai bede ka jinge nang da shu ka jing pla ka bala krem ni pla ek tin jo lei nang da shu ka ba sau ni ke por glom ki jing kular ka nang da shu ka jinge ngala yetu mene nang tak ba san ha ka ne por glom san long ba ki jing kular jo Christ Yohanes khat riu ko lanong pule bat nga Yohanes khat riu ko lanong lai pholai ke khot pule gospel Yohanes lanong ka khat riu lai pholai ke khot Tra Jesu kwa ingi ban job kom ju kwa ingi bangin rem mo to ne pule ngala krene kini ke ru happy ba pinyo ka jing suk hanga haga daga pertai pinyo ka jenjar hari tolong silur pi ngala job ia kata kapertai Jesuang yakini ke ru ngala keren api ba pinyo ka jing sukhana baki kin shania ba Tra Jesu kin be shania aki ke bro shania Tra Jesu kin yo jing suk kin penne ia ka jing jungki o Jesu Christ bar wang ba haga pertai ke pinyo ka jenjar Henry tolong silur wang ngala job ia kata kapertai Lalu Tra Jesu la job ka bertai kamut ba uairu ia ke jengkular mapi ban mangaru ngin job ke Jesu la job ka bertai amen orang lamat nga lalu Jesu job ka bertai ngiru ngila ban job ka bertai ki kata ko long ka jing kren ka jong Jesu Christ tolong silur ong ngala job ia ka bertai nama ka tahu Jesu la job nada susu saki katukat niki point ke bangi di benle kolong ba tungin minot haka jing duai to sipang ka jing duai kolong ba nama ka jing duai kolong ka wei ka tiar ka badan kam esos kalau nang ka ba riu khatra ka dekhot dan sibun kini ki benta jong ka kinyo blai ba krene ka ne to khatra ka ong ka me da ka ba duai la ka sni daga jing duai ba ka jing kerpat baro hamen sim bat daga ba sumar sipang kani daga jing minot ba ka jing kerpat baro na ka banta kir khoj baro pe ka jing duai hang ni ong daga ba duai hala ka sni daga jing duai ba ka jing kerpat baro hamen sim daga ba duai hala ka sni te hato pi ka ne ka jing kren hang ni ka theu ba ngi de ban duai hala ka sni de ban duai te nama kata ngapa pi kom ki khon ke job lay ki bre ke job lay ngiri ban duai daga ba duai hala ka sni daga jing duai ba jing kerpat baro hamen sim kamu ngide ban duai lada pila ban duai sangap hamo kidan bun jat ki jing duai simet lane ke jing duai lam nam ki weiru ngila ban duai nang ta kom duai bade ngila ban duai tin khasi lada pi layo ke jing duai thulik hang ni ong ba de ka ba duai ha umen sim kamining tenrai ka ne ong duai ha umen sim komot wat duai shu da ka tin khasi handai duai da ki thulik kata along ke jing ba taik ba shai ba baro si perthai ki ong ni kata ka jing duai umen sim kam de ke jing duai kuma duai bamja ka jing duai umen sim kam de kuma duai jingkan siau ban si duai khasi lane ban duai kanu kanu jing duai ba phila ban sutun rei ka jing duai man siam kalong ha ki thule te la phimpa yo phirban thrang wan sliang ma ya ka nem la sete ban si penbut ma ya ka jing duai thule amla ban si penbut we tang lamar nga duai thule kamu setia penbut yang wat penbut handai duai boleh try pen slek yang pendat era man sama ko jome bat penlong yang bangala ban yo jing kran thule de da kata pin sayo hari phiri ben duai daga tin khasiru mele hari ben minat ke jing duai khnang ba
pin like na gajing pansoy. Amen. Namar belenga keren agar kesini sepang kata spiritual warfare. Lani kata kajing yelet thama bakanya mensem. Haka baki bos dan ki le kajim jungi. Belai ki brio ke faidin ru kade kene hi kadau. Namar setan ji ino marwai ki brio. Yelet bet bet penjat ki brio. Lah kan ko. Lade de yang ikiran ba. Lade de ya ki kente, lade ki samla. De keno no un thau bai kalat ben penjat ki brio. Tena magata pirwen busiar ka. Hai biang soblay. Laraja kumno lakum lepop lesi don kano ba pila bakla. Wat mo setia bu blay lakan taj no epi. Hai biang soblay. Tinju blay kong nyusi no bahok u hap mo hanrai kelong ba wong ba un yeng pan. Kemudian yang biang pila kum le bakla kum ni kum tai yang biang ka ya le biang ya kata katma. Bad utraje suun ajing job ekajing job. Amen. Te nada shishu ngin puli nang shithi ban kong shinong koren lenong ka bakhat riu ka khot bakhat lai. Hangni ka theu ya ka jinglong alot jungi la ne ka ta ka jinglong pet ngon ka jungi ya ka joka jingem. Kejong pikir ke jungi la ke juga jingem ba kunung in le ha ke jim ke jungi lenong ba khat riu ke de khot ke ba khat lai snot puli mo kongom ne dash to de sharai pi to de young scam pi ha ke jinge to de le slur yela de pi kom ki rangba to de pen klan yela de pi to orang bat ngai ke tin ke ne dang kam hang to da sharai pi ong jam barok mo to da sharai pi to da yang scam pi haga jinget to de la sulur yelade pi kum kirang ba to da pen klan yelade pi kasange anto te kane kalong ka jing hikai la ka ba pol ong ni ong wa de ban sharai Dewan yang scam, haga jinget, dalek seluruh bahaya lade, dapat klan bahaya lade, hadu ke bakur. Mendai setiap orang bah, oh ngamla pingan paidin no, mendai kita. Ada yang scam, pen seluruh lade, yang scam, IT show trajisu, bat omdon ke ngamla trajisu. Te kini long kijing slop kani kesini, te oblen ker kui pi baro, ngis scam bah. Omdon setia uno na pleng jopi balak ni kijing barong ya kendo jing ngaru kendo jing ba piru kendo jing ndrei long tang we long trajisu ula kular yangi ban ai kijing job amen ong ba ngala job ya kebertai ong ngala keren ya kini eke baro ba pinyo ka jing suk hanga kebut pinyo ka jing shania hanga pin shania hanga pin dam don kaman khuslai pin shu yok be ka jing suk ka jing em jong pin ma ngala job ek watai na phiru phin job kum jo mugum ta itu ne dua langan por ko paji om neng wan khamat jeme hagane ke por blai jama nango yeme traje so hagane ke por bengiran don kumni ki men simba ko dora blai jama trai ho nye kendo sibon ki jinge ane ka jingem ko traje so be hare me mem na marwei ko traje so ko dora blai jama trai ki jinge baro trai ke bangi kendo ane ka perthai ngi IT sheme ko traje so ko dora miang blai ngal krening ni ke baro khnang phin yo ka jing suk hanga bara trai miang blai wat khuslai wat shifting namar ngang la job ya ka perthai namagata mangiru try ngin job ek bar thai ka bor ka jome try kan mau gi khon gi jome kan mau gi khon jome kan mau gi benge gi jome oh hallelujah try ba khor blai juma ye ka balang bar ka wei ko try jis ba khor blai juma try hallelujah men kan mau gi khon jome ha ka ni ka balang bar try tak ka snam ka jome ko try jis ye juma try oh hallelujah try hallelujah Hallelujah, try saja senang kecuma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try ngedua iman simba kujame wana gene ka balang go try jesu tu yang lane por ye dua khamba. Ngine ken terno aji tlot baro. Ngine be no boslan ye be no bojingdum.
Kita le ke jumpi, bapak tua ke jumpi, lagi kita pergi jumpi. Ia kita hanya asam jumpi, kan mau 2 ilam, ia kita hanya asam 2 ilam. Ia kita kita macam lawan wan jesam. 2 utrayan pen bayi ke jumpi, utrayan pen kenduk ke jumpi, bagian pai kemat yang saya utrai Yesus. Haleluya 2 ilam, haleluya utrai Yesus beejama. Ngadoi ko utrai Yesus, kan ika por ko utrai Yesus beej. Ya mereka berdoa kerana ying mani ko try simet kita nami banduai kemat jeme nami ko try ingkau ya kini kita perbincangan jablay baru try berdoa kerana jaka bagai dua ko isam try kita melakukan one road try Yesus tak iki try ke bor ke jeme ko try Yesus mereka kembal try ke bor ke jeme ko Yesus berkata oh haleluya try haleluya Yesus Christian born me go try just for you tonight. That because now get you go try just for you tonight. Hallelujah, hallelujah, try hallelujah. Be setan ketemu Yesus Kristus dari Nazaret. Maka yetu api badan sau tuli. Kini nungsun lani sau bentag nungsun kapertai kadok kiksut. Bagi nungsun kita melak banyu i kita nak kena kesun meneng. Beran kita per kena guna bejaka. Kini kita nungsun. War aja kaya sultan, war aja kaya kapertai, war aja kaya kadok, war aja kaya kimen semaman lani kino bawa nilai kajim jompe. Beki agar tahu Yesus Kristus dari Nazaret. Haleluya, try haleluya. Ngadu ke senam ke jemekan tapi wewu bertry Yesus beejama. Haleluya, try haleluya. Haleluya, try Yesus beejama. Komaga senam jeme bertho kitab jingben pau. Bagala job nama ki udah ke senam kulung berot pada tien ke jeng try jongki. Ai baga senam jeme ke ban stage wewu bertry Yesus. Bada try ke senam ke jeme ke long persai bor jingdom. Ke senam jeme ko try Yesus. Kalau persai ke segi krai baro. Baga senam ke jeme ke long persai ke bertai. Kesnam ka jeme ko try lang persat try Yesus ka no ba kinong shun ke ele ka jeng jingi try kesnam jeme ka lang persat kita baro mangia try ni long ki jeme ko try Yesus na sai ni kesnam ka jeme oh hallelujah try Yesus e jema hallelujah try hallelujah kesnam ka jeme ko try ka man sai ko je wei poi baro try Yesus ni ka jeka करते हैं जब मुझे सुख रसना Hallelujah.